Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Congress commitment to Meghalaya, an unemployment-free Meghalaya. Congress is committed towards providing a job to every household in Meghalaya. 5 commitments na kasing Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Kabangade banle nakamanda constituency but kay bagade banle nakamanda state kumundong tawaan kababon nakini ngalayo ban penrung hakani manifesto jonga party namar bangade artat chairman jonga manifesto committee jonga party ngalapan kre ya kini ki mathong ki bahak matame nakamanta kerjala ka bait ke jongi but ya kani ka manifesto ngila syuai lengkot ba kakerteng kalong healthy Meghalaya kabamut ba ngikwa ya ka Meghalaya kabakot kabakya dia larangi keren sipang ka healthy Meghalaya uyang nakabenta ka healthcare yang nakabenta ka education nakabenta agriculture nakabenta law and order nakabenta ka tourism nakabenta ka holistic economic growth nakabenta ka youth empowerment ay kerteng healthy Meghalaya but kidonru sa giway ki issues ru kiba nakalyang ka jongi ngilaya perkhat ha kabay day bat kani ka jala kabay ka jongi bat ladang iyo ya ka jingjob ha kani ka kenti ka bamenta bat ladang iyo mantaw ya ka sarkar min persyang ban pentray kam ya ka ka bangilabo ha kani ka manifesto tang nikini ki kentien kuli sibon hakwan wanra ya ka jingba hakini ki sandili ki snem ya ka jala ngila say Shpaudili ki mat trekam ki manifesto juga parti but ki shpaudili ki jingpin trekam nagabenta ka jilla ide ki baro baka pait baka trang ban pintre hok ban pintikna bakini ki jing trekam kan long ki ban mentoy ika jilla hi borokowai hoy nakaliang jongiru idan kini ki manifesto ko jongi bat ngala wanda ban pensungo hapi akani ka por indrei imat ka por kan usha bat lakataru ng supuli lingkot yakini ki mat trekam jong ka parti ka jongi namara balaka tho daga ktin pareng kan pan indet jingbet na moderator pepenian ko inai la dinga bangan kren hakini kaktin. It is our endeavor to bring a double-digit economic growth in the 5 years to double the GDP size and ensure a poverty-free Meghalaya. Number one. Nasimtan kimat. When create 1,000 ki new SMMEs, medium and small enterprises, to be added every year to increase the number of functional MSMEs to 1.3 lakh units in the next 5 years. The party TMC-ru can persyang one formulate a scientific and sustainable mining policy to ensure no individual's life is endangered and the income juga state can kill maka kibun kiliang. Kabalai kolong bagin wanra lai 3 lakh jobs in the next 5 years to be created, and an allowance of 1,000 monthly to every unemployed youth and woman for their social security. Kabasaw kolong ba in some she laptops
to all higher secondary and college-going students aga state ka jangi to facilitate digital education. Nangta, all individuals engaged in the tourism sector to be identified and their services to be formalized through government-registered job cards, providing a monthly honorarium of 2,500 each. Then the direct transfer of 6,000 tangka to every woman of every household as guaranteed universal income under the Meghalaya Financial Inclusion for Women Empowerment. Nangda, the social security for all social welfare pensions to be increased to 1,000 per month from the present 500 rupees, especially to the single mothers, widows and senior citizens. But an increase in grants for healthcare, education, debt benefit and all other assistance. Nangta, nanumyo pun pulih poro damarka por kapsha, yaki farmers ru in pinbiang 10,000 tangka an annual financial assistance, but yaka crop insurance ru kumjo. The shwabangan pinkun, ngakwawan ong ba hakini kisantili kisnem, ngala trei kumunong ikma jongpi, pag ngala persyang, ban pin yarap, yakishnong ki per lumba ki scheme ki jongi, ki scheme MLA. But ngala pin try hok yakini ki scheme, but ngala samrinti syakipait ba. Hendre kadan ko ikajingduna hakini ka infrastructure improvement hak state jungi namar ba kadi ka MNREGS bagi khot ka jingtre sis pasngi abaga akili saka department juga CRRD kumu miswa ngala bat kumu minister juga department ang pila diben wanra sakini semi urban wa rural areas ru nong thamai kamahapa ko municipal tegolong ko nong thamai constituency ru ka diben yo ya kadi facility kanang ba ki khnakis kinang bella ki jongi kin yo ka jimbella but ha ka jugu poru kisnong ki thau kin yo ka jimbentoi tegani ka yo ka kam wang hapken hakini kisandiri snem kabaar kolong ba ngan persyang lada pidang ibit inga bagan long emili jungpi banshna ko ka committee of intellectual experts in every field to be an advisor to the MLA ban pin snothu but ban pin snap you how yaki jingnan ya lani hai yaki jingnan kam jo kasnong but kumno ni de ben yai ban kintiu ya lowe jo constituency hi boro go way ka ta de in court it'll be a committee of experts tamba anumdan ga jingsiu ni trade ga monsoba dikani ru na dan ka jingtu ban wan rai kum gi committee ha ga snong ko jongi kabalai ni angko hakin kita yo bala dep ko yo ban songkai badoi engineer bala songtain wong ba Charles kala dei ka por pagi dei ban perkhat thamai yakini ko umbam ko umdi kumagi le asnong umpling ina ti aman laki ceka kabodan ko bagi yo ban drill ban sei ko knang ba kusnong kan yo ban yo ko ko poho mateng teng tang ko mo plang ti imat tang hanong raru kam poisu ti damar kata kadao in pilsyang hangni hanong tumairu lada kador ba snong ga ibit pan sna ye ka individual drilling bore wells but located at every location especially for the particular locality and that can be funded naka MLA scheme kejongi namar kam dei ka scheme ka rem adu kata-kata kan ka jing pensawa bayat nang shrom ko ang ba ngi dang khna e bat kani digasin ka bringkong bon ngi mitho hoy ka digasin ka bringkong takadaw ngi haban pen itho yala de nga shong masa hang ni hasnong law jin rio batang hang te haneng ka dong golden state nga de ganong shong snong jong ni snong bat hoy ngala ban de ka bang thamai ha kani ka kam hndre ya baro hi ka dan ka senjam ka bat thamai
but hakani ka election hakani ka jingpen kre jongi gini election menta ngi snow keleng ba ka state ka jongi kala don kamplat ya ka jingkala tinga yang ni ho ngade tang kanong hikai ndrei kani ka election hakani ka sien ka menta ngi ba kala don ka ka jing don kam ba ki nong hikai de kin mi shahmat bat ki wei ki pam pat judan benta ha ka politics ru kila ban ya don benta ha ka politics man ngi yang hang ni na ka benta ban mi shahmat na ka benta ka jing ba ka jong ki pat ba Nilai kat tu kat ni benai hakani ka constituency ka jongi bat ngi ba ka ni constituency jingi hoi ka constituency ka gawe ni ka bahe bat idang don bun bha ki jingduna hakani constituency ka jongi bat kumbala ong ki we kertong na ki we ki party ngidang i bun bha ki jingduna bat ka we ka long ba bun bha ki long yeng long sem ki dang don ha preng ka jingduk bat ba ka jing jong ba bun ki long yeng long sam preng ka jing dup nang ta ka jing bom yo kam kata ka dewi ka jing bagi khon samla jongi ha ka constituency ki mat haman la ka wei poi ka long yeng bangi rung nyo I ka jing jong ki khon samla ki ba ki mi ki pa ki la penlut kat no show ke investment na ka mata ka pule ka puthi ki jong ki bat ka ni ka pendu jing ka men bhai ki samla ki jong I jan man la ka wei poi ka long yeng ki mat ya ka ni ka jing nang ta ha bang yeng hang ni tang manga kan thei ha preng ki ni ki rang ba ka ni ka jing jong ki kan thei ro ka wei ka bang ya mat pha ha ka ni constituency ka jong I menta ka la dei ka por ban pen kop bor ki kan thei ba la dei ka por ba ki kan thei ki jong I ki long ki ta ki kan thei ki bala ban yeng hala ki jong ki gajat ki kan thei ki badon ka ta jing slur ki balon ka ta confidence but kum jo ki ban long self reliant ha ka tien pareng but ka jing jong ki kan thei hang ni ka long palat shisha ngi mat ba ya ka ta ki bun ba ki long yeng long sam ki jong I ki ba ki hap krishan hi da ki kan thei ya ka yo ka ya ka bapen he ki khun ki ti bat kan ni ka dei ka wei ka jing bat ya la di rum ka kan thei nga song thu bhai ta ka jing bat kan ni ka dei ka wei ka commitment ba ka party congress ka bu ka 5-star commitment lada one lada ngi job kan ni ka dei ka wei ka number 1 commitment ban pen kop bor ya kan ki kan thei ban ya rap ki kan thei begin yang hala ki jong ki kajat bat ban ya rap ki bikila ban mi shakmat da ka jing slur ngila yo ai ka rensan ka ba amri shotang kirang ba de ki kan thei ru ngim dei ban sakut tang hing che ja ki jongi de ngiru ngila la ban le ka benta ka bakrau ha ka em lang sa lang namar kat ha bangi ya yang menta ngi ibon ki kan thei ki mi shakmat bat wat hang ni ru ki bon ma ki kan thei ha ka no ka jing lang ki kan thei menta ki la so tho ya ta ka jing don kam ban mi shakmat wat ha ki jing lang ki dor bash nong wi le hi yang mani ki jing sang ru bon ki kan thei ki ba mi shakmat ba kala dei por bha hi ban pen kop bor ya ki kan thei nang ta ka wei ka jing ba kum ka state ngi I bangi so ha ki ko khobor ka wei ka jing ka bangi mat bha ka dei ka jing bam sap ka bla bam sap ka ba long ka jing pang bampong hakan ka state ka jongi kata ka di ka wei ka commitment baka congress ka kwa ban ya le persha ho ni sha ong baka di ka congress ka ban na don hakan sen sha na do men shwa han re nga yang hang ni ban ong ipi ba menta bar hoi ki ban mi ki di ki ba thamai bat ni don ka jing kermen mengi ya le persha ya kan ka jing bam sap kala bam kurun ya kan ka state ka jongi nang ta pede ka ka jing ka bangi mat mengi hang ni menta ka ka jing kiu dor jang ki marba mardi ka jing kiu dor jang ki baro ka balak ta so na lor be ki long yeng ki long ki beduk na lor be ki hapan pendap hi ki kan thei ka ni ka jing kiu dor ka wei ka bala ta bahaya ka em lang sa lang bat ki long yeng long sem jang i baro nang ta pade ngiu I bon bhai ki jing ba hoi kum ka state ngiu I ki ong mangi so sarong ba kum ka state ngila celebrate sun post nam ndre ngim don ai ba kum ka state bingin so sarong ayung in so sarong ngim pat la ban pen biang tangi ki jing don kam ki blong basic ya ka jing em jong ki brio tang ka bam di ang ni hanong thamai jong I ru bon bha ki ba na lor ba ki wan ni ki long yeng ki beduk na lor ba ki hap kata ka jing kiu dor ya ka ru ki hap ban thet ti kata ka di ka wei ka bangi kwa pha ban pek tang dia kata ka di ka wei ka mat ka bangi kwa pha ban pek kum ba ka wei ni ki interview ki bangala ai ngi ong ba ka ni ka shalong jong yu le shalong jong yu la ai ngi ka no ki bam di ngi don sabat ki scheme hen rei dang mat jing ka ni ka jing pendap te ka ni ka di ka wei ka mat ka bangi hap ban pet pha at least basic necessity tang ka nai pat kren ni ka puli puthi nai pat kren ta ka kot ka khia tang ka bangin bam ngin di ru ngim la ban thet te ka ni ka di ka wei ka ba ni hap ban pet pha balada phi ibit yang kum ka wei kaban yo ka jing job hakani ka constituency kini gidi ki mat ki banga bu akmat ki dang bon bha ki mat ka manifesto ngi ada ban pelat and ka por kam sha khuble shiboni phi bar kum kani ka lempong ban ya don rengkat ban ya pensyai ke nongrim
jong kalentiat ke jongi nak jong ki parti ko boleh shibon ba Charles ba fila plak por ba di ba Dr. Jemino mau tho ru ba di kong banida ba yai ba David ba kunjo ru yai ba one kit iba dorengkat lang bat ngi sya enga hakani ko por bangan batai khendiat ya ka nongrim jong ka parti ka Voice of the People Party ha ka baningkong ngasudai ban pensyai hakmat jong pi ki para nong song snong jong kani ka arhuai nong thumai constituency babalei bangi kum ka party Voice of the People Party ngi mi shakmat ban seng ya kani ka party ka Voice of the People Party lani ka BPP ka mangi khot lingkot kadai ka seng sain perthai na ka jala Meghalaya ka bala suit la shor ha ka khat khandai tarik unai wing arajar arhuai ka ktien phira jong ka seng kalong pen KM pen bha bat pen kaladur ya ka jela Meghalaya hi borok kawai kumangitep ya ka Meghalaya la pelong ka jela ka bapura ha ka arpuai terik ukala lingkot khat khandai spa hinyo puar ka jingyo ka jongi ya ka ni ka jela Meghalaya ka long lingba ka jingya khun Hill State da ka jing IT lut bat ka jinglen ladie jong ki nongelam ringkat bat ka jingkershan jong ki pait ba hoi la pen khaya ka Meghalaya halor ka nongrim jong ka jing jai jai klem kanu ka jing ya snam ka jing shampang klem kanu ka jing snam ringkat bat ka jing shampang bat ka jing kit khli ka hok bat ka jing yo I jangai ka bashai kibriu kibala don chibon ka jing khmi lenti na ki nongelam ha ka tu ka por kila kermen kila don ke jing kermen ba ka ni ke jela ka ba thamai kan wan lam ye ke jing shngan namanta ka jinglong ka ba kerpang jong ki riulum bat putet bat penne pensa ru ye ka culture ka khendau ka shap bat ki wei de ki rukom im jong ki oi kala don ke jing kermen ba ka jela thamai kan kentiu ya ka yo ka kot bat ka kamai ka gaji jong ki riulum omla banlen baya ka Meghalaya hakisnem ki baningkong la yalam shisha da ki nongelam ki ba shempang bat ki balen ye ladi kisnem khat khandai spa hinyo pho hado hinyo pho khandai ki long shisha kita kisnem bangi yo I shisha yo mau mer ki badon ke jingmut bat ke jing trikam jong ka dorbar thau an jong ka jela sngo benya ban ong ba ka ni ke jing yo I jangai na ka banta ka Meghalaya ka ba shngan bat ka ba poho pahai ka la sha rong sao no ha ka jingwan telep jong ki seng he pa na rin dia dei hang ni ba la kendat no syarut ya ka san perthai bala pensyong nongrim hakimat ki ba don jingmut bat bala sei bat la si bujli no da ka san perthai khwan mentoi shimet kabakum kani kasan perthai kala sedang ban pau nadu kisnem khat khandai spa prapo ter ban layo I tingkreng baga dorbar thau an ha ka jela kalong tang ka khai bat ka kendat kwa jongno re jongno ke jing edi yathet kulai hieng dorbar ke jing bom kit khle bat ke jing bom don ke jing khen bat ke jing yorot ya ka akor ka tip breu ka tip lei kila long ki mat yong ki balakta ya ke shinglang mat ha ka sensyar khadar jong ka jela hi borok kawai dei halor kitai kinongrem baka seng BPP bat hakani ka jing I ya ka jing yu I jong I hak bakhim khat mila pelong ya kani ka seng BPP ban sandur ya kinongrem ki bangi ngiyeng kumta ka seng kala angnut ban pen KM yang sa shisien ya ka mensim len ya ladi bat jing IT lut ha ka jing shakri pat ba ban pen sarong pat ya ka nongrem jong ka hok kasat ka tibriu tiplei ka jing kit khle bat ka burom jong ka jela hoi ka seng ka thrang ru ban pen kaladur ya ka Meghalaya na ka jingkerdo sya ka jing poho na ka lingkrang sya ka jing kiu sya prang na ka jot sya ka maramot na ka ting ka smit sya ka shngan klemri bat na ka jingdom jalan sya ka jing syampang ka seng ka don ya kini ki jing yu I bat jing angnut namanta ka jela kumban syukran lingkot ka seng ka angnut ban pen KM ya ka perkhat perdan ka basyongnya sa sisien ban pet bat ban pen bha ban pen KM rasong bat ban sanya ka long briu man briu ka babha ha ka yo pateng na ki long shwa bat ban pen ka ladur ya ka Meghalaya kum ka nong muna ban pen kensai hakani ka jela ka jongi bat ka India hi bro kawai ka BPP ka ngait scam ha ka sensyar khadar ka bakhoi ka basuba kata ka dei ka nongrim ba ka seng Voice of the People Party ka yeng bat nga ko mukurtong nang ni na po artway nong thumai constituency ka thong ka jonga ka ba
ngakwa ban pensyai syapi ki pai ba hakani ke janmet kalong kumni harum katong bat ke jing thmu jonga ko mukur tong jong phi kalong ban pelong ya kanong thmai kabala ban khi khli khim bat ban ba ban penjenai ya ke jing bet bangi ngidon bat kataru sakawai kalong bakan don kata kakot kakhia habaro kiliang habaka kabamut kakot kakhia ka jingmut ka jing perkhat kamet ka jinglong mensim bat ka jing sngau kabala banyeng hala ka jong ka bor bat ka jing persyang kabasarongnya ki khon samla ki balong ki atiar ba bat ki bantai ya kabala syai kabalong ka nuksa bat ka nong muna ya ki wei bat kabala banya kendo yeng markhmat ban yeng persya da ke jing slur ban yele ye ke jing jong gani ka spasnem ka ba menta baro kini lingba ke jing rai baskem bat burom ringkat jong ka sensyar khadar ka bukhoi ka ba ka seng BPP ka yeng lani ha ka nongrem jong ka clean politics habang ilai nang ni syakmat ban shon ya kabut ke jongi ngakwa ban penken mau ya phi ya kilai teli ki rishot bangi kum ka ribat ke jaj ban rio ngiju penyeng nong rem ya ka ieng ka sem ke jongi ya ka imlang ka salang ke jongi bat kata ka dei ba ngin pensyong nong rem biang sa shisen ya ka ieng ka sem ke jongi ha ka tip rio tip lei kamai ya ka hok tip kur bat tip kha kani ka dei ka jing kentu ke jonga kum ukurtong na ka voice of the people party ngadan ru ki manifesto ki bangila pelat hakini ki kindiat teli ki sngi ngamnum la ban spell ki baro andai nga syukwa ban yatho epi ngidon hadu life usau teli ki mat kiba ngi kum ka party lara ki pajba ki sei yang hi bangin yo ban yatrei ringkat ban kentiu ya kani ke jela ka ba iet ke jongi nang ni syakmat khoblei shibon kum ba kwa ban petem kong epi ba karteng jonga ngade uba one ket ku par karunoi bat sya bangan ero ngakwa ban petem ba men las ka kum ka MDC ru ngalayang hi na kan nong thmai ko sansi independent hi to kapor tambah to kapor pat kum ba wilayah tep trai ba bon nan nong thmai kimpai tep yang nomor play ha to kapor ngam ya jieng ero handu ha dong ka dum bangasaru to kapor ngam ya jieng ngam nei era bila long betang na fon ha jing yang jongaru ha to kaporu la de no ha ka bom don kam dam jam namar ka kan ka jela chungi nado tu poru ngai iba da thap kam bulet kam sarkar eru hap ai bisa habitu beriau te komi ki yudu ni dan kata ka lusok ma namar ngim mitu ino ban ai pisar ngim dan kata ka pisar ban ai te ha ta ka por pat ngi iba ha ta kala lesi MDC te ngi iba lesi ha kan te ni tang ka vot dera ka pisah ne kai ka bala lang tang ka vot mot philalo kan ta ka kam te le si ha kata pat ngadon kan kata ka jumot ba to ka nyat thap no da ta ka kam gan tang ba ha kata pat ka jing le ran jonga te nga kham no chu banyak jieng te andu asno nga thala jong ru ngale ran kham ya jieng te wala kata lo long betang na fon te to ka por pat da kum no ru ngayo sispa proposal buat te ngasuk tenak ru hi kata namar kham le kai ma tabawan la kata pat ngasuk siru hata kawi karukom namar bakum kajing temu ka jong apat ngam sem orlong kan mah te haba kum tapat kalayan jo kan kata kajing em ka jong a te haba kum tu pat ngaya kondu pat dan kiba ya itu mah ki para marjan mapar kindaya kudu ya ngalenti ki oh ba MDC taba kham job ru layak kat ba MDC mah te wala transport pat dara kumnu ru kyo nga larung madan temut laisen lewat temut kani kadi kasin ka baar ka jonga te lala mah ka baning kong nga kham ya ye ka baar sin te labu meeting kum ne ta puli subuan sai hawale sin te sai la yo bu baro kana thmai rai te kamba supentep namar bangala vot hi bangala ya jieng kane kanong thmai ngala ya jieng moroi la sau bnai san bnai ngala ya jieng moroi ada kan sing ya jieng jonga ki bondo ki pelong yang ki bang tu syu yang perabot ne ki dan ki bang tu karyam do mi kop hira banong kumu tau kertong mah te kata hi tang balong wat pet hi kata karyam ka bet hare ka kami kan mah te so kaweru kam kata bang bajang pen perabot te mde hira ram yang perabot te sausan manai ngam ya jieng hira kan keleng mah
Dia kum kata hipat lah kata jengak jeng jonga hipat namar bang kum kata kan dia platform kum tahu MLA mah utapan banyak saat hatta yang tobar taukan mah dia kai kata kam ni si deh dia kum kam contoh MLA dia kum ngang tip lagi kita gi si ki babon mah tabalong hakum hakajing mut jonga namar bang ai ba kibon ki thong deh namar kajing duna hani khasti jungi kala la jelai sabo pelat kamtam hakajing bamsap namar kajing bamsap lu nang fi kadika wei naka jela cungi te namar kum ngai fi ru wanga thap kam mishwaru hab ai bisa hab itu yo ta te kalong kata te kajing bamsap umdi tang hakini ki nong mihmat hari habaro ki department ki baper kan te kata ka wei dia ko mi jata ka taru bang ba ai kam hok iki bari hok namar beli kini ki ba kam rute ki bon ki badi hok ki ba yo am ki myo ra kanu ki la ya mare kanu ki la puli kot bhai e ban yo itau so tabaha las pat yo banda ki beli lesi ki bam dai ma telesi na ki lesi kani ka apil ka jonga telesi ka kabun pelat dai na ni tabangan chong no ifi di tang kawi ka jing pu jonga lesi ha kani ka nong thumai kum uta ukur tong jong pi ha kani ka nong thumai la da kum no re de ngangan fokus bit de tang ya kot kya kan namar kani ka leyu la dang irang ta kaspa kami na spa kapa na ta kaspa partai hande ka wi ka kot kya ngimdan kan namar ngilit sa hospital bon ki dawai ki doktor ki bon ki jingpang ngimbiang lo kita ki facilities hande menta pat lakat ni sedam ki bona ba kimyo kan ya kata dai te kata kan kawai hangai ni nang thumai kan fokus sa betang kawai di ya ka kot kya kan mod dara kumno assembly di ban kumno di ban ngakar pa do gini sia baru mo dara ki ya wan hakano no ru yang yelesi ya pit lang kan ya ka wei ka kot kya kan namar kilang duna sebab pelan baso ka baaru kum kani ka BPL card namar ngalai jing la katu kani bana jong kanong thmai dai ngai kini ki BPL card hanin nong thmai dai ki bona ki yo ki tu ki bam dei hok banyo hari ki badei hok sisa banyo pat ki me yo te ko me kita ru gele se jala dara piala ban penbet ba penbet nyo kan ma hanrei te ngawa mai la hal ngamai la ma te tang katai namar ka ei ru kala ring ma tang baso ka wei ru namar blei nga ya ji moroi yam dia ngalaya jing la katu ka desok mentar kinang bona ki jing bahap yan jangan wan song hadiru ngam sola dai namar hap ile ban pendap ya kata ka kamram namar ngade khona upa minat ma angan ha minat kan ma dia kata ai ngan panma bro na baro ngamla ban song slam jangan hap ya lek banya ile ja jing no sa ki ki jaka kan ma namar ba kapos tang sau san ski ma dia ta kulis pun ma